Ki Shipai BSF bat kaseng Reward Development Organization kilayok ban bat ya kilaingut ki breu na Bangladesh ki bawan rung bean sha India hathan nongjri hathan pen ursla hakane ka pratarik naitung araja arpaulai. Ya kini ki khar Bangladesh ki bawan rung ban pom bat tu ding layok kem na than nongjri bat tisang layathu bakini ki khar Bangla ki jiwan mana ki por ban wan pom tu ya ki ding ki sit ki ding kwai bat ki wei pat ki marep bat ki jiwan ban dusman ya karep karyang hakini ki than kababu jingma ya ki breu kate ka than. Ya kini ki khar Bangladesh la tino sya ki borpulit da ki sipai BSF ringkat ka jindan lang ki dukhot ka seng na ka banta bakin le ya ki badan kam halor kani ka jingwan rung tu ki te ki laingut. Ka seng kala pharu ya ka kerwo sya ka sorkar kmi lingba ki sipai BSF baka sorkar kan pendep no kham kloy ya ki jingker sainar sya badru ban bu no da ki CCTV kamera ha ki than khaput khnang ba enla ban te lakam ya ka jingwan rung tu ki khar Bangla sya uput usam kari India. Kani kalong kat kum ka kerwo na ginong kit kam ka seng. Yang ka seng Reward Development Organization ka nongkong nong syap ya blay barok perkhot chingi ki blay don lang hakane ka operation chingi ka ba ngila penlong menta ka sngi sene se ki than nong chri ha ka ba kum ka seng hi menta ka sngi ka pratarik punai benyo archer pulai hadin ba ka seng kalayo sibon ki complain ha ka bede ba kini nong chinong na ka than nong chri ter aku biadai ba kacing wan rung tu chung kini khar Bangladesh ke ba kha wan chung kini ki bri ki sinong ki thau ki bacu pendek ya kinong lek bri ya kinong tre kinong ta sia khlau sia tap kini ki khar Bangladesh ki chuan ban penthut ki chuan ban berngem bat ba kini ki khar Bangladesh ki raru da ki tiar kum ki wat ki sum na kam ta ban pentrem ya ki paranong chung chung kini ka than reward chung kham tam kini ki than kebadan hapo tisang hakabangi ngila wan mentak sngi ban ya kendu bat kibor ki bahalor ki bede ba kini ki sipai BSF ki ba de inchat hakane ka area te hak cingwan cungi ngila ya kendu ya bade inchat hangne hapo ka office hapo tisang hangne pung dingyong tingila ya kendu ya kini ki inchat ban ngila yo ban kren ngila ya shong meeting ban ngila panpau ya kita cing hakabakinong shong ki cu kendu man la ki por ki sngi hak bede bekalik kawan bat kerukum rep rukum reng ki nak daw ki penthut jong kini ki khar Bangladesh ki bala wan rung tu bat ki baju penseir bat ki baju muru ban sim ki cim jong kini ki brek boloi ki rep ha kini ki bri ki chongki tingi ne kalian kaseng chungi halor kini ki cing ki baki nong song chung ki thai ki kendu ni kum kaseng cing la sim kya bagi lawan maning kendu le show meeting mana kalian BSF la pular man ai ki cingi trilang bat kinong song kham tam bat kaseng ru chu na kabanta ban simkhya halor kane ka phang na kabanta ban te la kam ya kane ka chingwan rung tu chong kine ki Bangla nang the na po ri Bangladesh tingi kom kaseng adin mela deplong ka meeting nilamut ban mi no ha ka chingyai lanti ku chungi langba kini ki border fencing ngila yai lanti bat ha kata ka por ngila i badon ki khar Bangladesh ki bala rung tu sipo India langba kini ki tunnel langba kini ki chingking ka ba ladu no ki jingker bat ka rung langba kini ka abang ngila i hang ta ni don bok ru baki don ki BSF acan tai mangila lai thu no ki baki don ki khar Bangladesh barung sipo pot usam ki India mana kalian ki BSF ru mardor kila ai ki information singi baki don ki breru ki bladon sangut cipo cloud ki blalek tu dia ki blalek ban pom ki deng ki se ki brede bat ki bri chung kini ki nong chung chung ka than tisang nong chri te habang ilalek wat kum kit khot de jing su khya namar bangi lalap ru ba don shibon ki complain ki bangi la yo te niru na kalian ka seng mardor ngilarung cipo cloud ban lewat ban tip ya kicing sisa hatu kadai ni ba bang ilayo de sia bang ilayo ban kurup no ki ban kem ki rengkat ba kitiar man saw ki
hak biade bengilayo man kem hadu sau tuli ki waj bat laingut ki breu jing sia ki don san ngut kini ki illegal migrant na po Bangladesh ki bawan ban rung tu sini henry snowbox makini arngut kila laj phen no na ti chungi bengilayo ban kem tangi kini ki laingut bat bengilayo ban kem tingi la wanra sipo border fencing rengkat ke cing don lang cing BSF ngila IT haki BSF bat ki BSF ru mardor kilawan hakne ka caka ban simti no ya kini ki kharbangla ki ba one room bian sipo uput usam jung kri India den nakaliang ki BSF ru kila pentip mardor syaki bor badai page ki police station ban nakaliang police station ru mardor kilawan claim cing penslam kila sim la ke chung ka kamram ban pendep il chung ki kamram ban wan sim no ya kini ki laingut ki kharbangla ki ba wan rung tu sinu uput usam jung kri India dengi kum nakaliang ka seng ni pha ka khubor syabaro ki ba ki ba sa apo bordar ba omdei tang mangi kiseng bhalang ki ban sim khya ye ka banta namar ngi yo I ba manla ki por omdei tang ka than henre habaro uput usam jung kri Bangladesh bat ke India ngi yo I ba kiladon ki fencing henre ka cingdon ki fencing ru kidang don paru ki bala ban rung tu sya ka ri ki chungi nakamta ban wan pentriem nakamta ban wan tu ya kiding nakamta ban wan pencet penpra ya ka rep karyang chung ki parathan ki parari shungi tingi kum kaseng ni pha kan ka khubor sya ki bor sarkar ru kum chu sya ki wepat ki badai pek halor kane ka border fencing bat sya ki wepat ki banta pakin pendep no mardor ya kane ka fencing kanang makan long kalat cinyada ya ki param no chung chung kane ka than ki berna po border area bat ngi kerparu ya ka sarkar ba abakan simkhya halor kane ka cinglap ka chungi ka ba ngichu syam ban ngichu I kha ba kidon ba kiladon ru ki khep ki baladon ki cingya preo hakini ki than ki bala sim da kini ki mendari tingi ni ak cing start cing sarkar bakan pendep no ya kini ki kam ban marmot no ban pendep ya kini ki cingker senarsia bat kham tam ru ya ka border security force ngin nang ne sikmat ngin nang yai kentu ba ngin nang yai trelang ban ai ki information ki babiang na ka bantayo don kino ki bawan ban haras manon berngem ya ki parari chungi yo lese na ki than Bangladesh ki ba bonsen ki chuan rung tu bakin num bakla shu nang ne bakin num not shu non rung shu pot usam chung kri India bat nilayo ru ban ye kren bat in chat hang ne po BSF ban nang ne sekmat ban galeng chu uru simkhya ba khnang ban num non shu kono ka trespass na ka liang ki Bangladesh yak ne ka than ki chungi te khublei shibon halot ni ka banta bat ni ai khublei ru ka police department ka balak loy ban wan simti ban pendep kene kamram ka bedai ba kene ka cingrum tu chung di Bangladesh namar ngi I ba kene cingwan rung tu ki kum bangla ong biak sisten ba kam dei tang cing tu chung ki ya ki deng ki se henrei ka wei ka long ka cingma ka bakra ka long ba ki berngem wat kilom keme wat ya kilom kapa ki bayat marwe arngut ban lai sel chung ki peri ban pung thoi lu chung pring sa tingi ngi sngo khya halor ka banta namar bakane ka lese kan wan ra ru ya ka cingyap chung parari chungi namar bangila don ru ki khubor ki ba mansua kala don ki siap penyap hakini kharbangla ya kini parari ki parathan chungi tingi kum kaseng nang ne sikmat nang yai pek ngor ba kanam don chu kum kani ka cingcha te khublei shibot blei charmo